Hato un mih noh u Vinicius Junior na ka Real Madrid? Hadien ka jinglehkai kaba la dep ka El Clasico, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Katkum ki tyllong khubor la ong ba u Vinicius Junior u la ong ba ka kham bha ïa u ba un mih noh na ka Real Madrid. Kaba pynlong ïa u Vini Junior ban kwah ban mih noh na ka club ka dei na ka daw jong u manager ba thymmai ka Real Madrid, u Xabi Alonso. Ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Barcelona, u Xabi Alonso u la pynshong ben noh ïa u Vini Jr ha ka minit kaba 72. Hadien ka jingphah shong ben noh ïa u Vini, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad u la ong ba ngan mih noh na kane ka club, kan kham bha ba ngan shu mih noh. La ong ba ka jingïadei jong u Vini bad u Alonso ka la kham jngai na ka jingsngew jong u Vini ba kim burom shuh ïa u. Hadien kane ka jingjia u Vini u la dep ban pan map na ki paralok kiba ïalehkai lang bad u, bad kumjuh ruh ïa ka club na ka jingleh jong u. Hynrei u khlem pynpaw ne kdew ei ei ïa ka kyrteng jong u manager u Alonso. Ka kontrak jong u Vini Jr bad ka Real Madrid kan kut noh ha u snem 2027. Katkum ki tyllong khubor la ong ba u Vini u la peit khmat sha kiwei pat ki club, kum ka club PSG, ka club kaba ha khmat eh ba u thrang ban leit pynïasoh, bad kiwei pat ki club ka kynthup ïa ka Chelsea bad ka Manchester United. Na ka liang jong ka club Real Madrid ka kwah ïa u Vini ba un sah ha ka club. Hynrei ka la sdang ruh ban pynkhreh lada u Vini um kwah shuh ban sah ha ka Real Madrid. Katkum ki tyllong khubor, ka Real Madrid kan pdiang tang ïa ki jingtyrwa kiba 250 million euro hajrong lada u Vini u kwah ban leit pynïasoh noh bad kiwei ki club. Na ka liang jong u Xabi Alonso u la ong kumne ïa u Vini, kan ym don kano kano ka jingpynshitom ïa u Vini. Ïa kane ka mat la pynkut noh, la ong u Alonso. U Vini u la dep kren ha khmat jong ngi baroh ha ka sngi Balang. U Vini u dei u briew uba bha mynsiem bha. Ki kyntien jong u ki wan napoh ka dohnud jong u. Bad ki kyntien kiba u Vini u kren ha khmat jong ki paralok kiba ïalehkai lang ki long kiba donkam tam. U Alonso u la ong ruh ba ka jingïalehkai jong u Vini ha ka El Clasico ka long kaba itynnad bha. Nga ïohi ïa u Vini ba u pynleit jingmut bha haba u ïalehkai. Bad ngan kham kmen bha lada u Vini u don lang bad ngi bad ka team jong ngi. Kine baroh ki dei ki khubor ba nga ïoh lyngba ka internet. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha wat klet ban like bad subscribe. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video.